Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kat kum ki khubor balai olum ki ïing sa jong ki arngut ki snar ehrang ki badan bentah ka baya siat penyap ya ki nong lek kai hapal gam ki la syak penjulor thiaw hakaba la pendan kam da ki bom ki baklan nin kamit ha ki jakasa jong ki ha South Kashmir ka ïing sa jong Asif Ahmad Sheikh la penjot hakashnong mongaham ka badan shathi jong ka Kashmir kat ba ka ïing jong Adil Ahmad Thoker ka dei ha gure ka badan ha beach behara kabadehi shathi jong ka Kashmir bala penjat thiaw ya kita ki hakamit jong ka arpusa bat ka arpusan trik jong yayong arja arpusan kita raisnong ki yathu bai kita ki la penjat thiaw ra ka bashupen mathai da ki bom ki pulit jong ka Jammu and Kashmir menen kasni ki la sei paidbah ki kyrteng jong ki laimut ki ehrang ki baki la suba baki dei ki bala siat iap ya ki arpun reumut ki reu paidbah ha bai saran jong ka pahalgam ha South Kashmir nalor ki armut ki badai ki nang Pakistan ka donru ka dur jong u thoker u dei u balalek cha Pakistan house nem ahja khat phara ba ulawan phai cha Kashmir house nem baladep